Kumbang along at TRAI baba ngawan bandem akmat jong mementa donut katrang kaslang yakmat jong me ban shem kumbang along shisha ngatrot jing im hang ta badap tang jing tongi lada shijang ngakam đạp tận khi jing bakla to is nei ba to po jang trai to wan pelai ngakwa ba men pen kya ya ga men sin jonga ba jing ai shu wat sha jing lai loi ta me ai hang ha ban long mrau bat ngam kwa ba jing ai e ba da ba shlei ngan ya ro ya me trai me long lo podor haka jing in jonga tang me bala pen im men sim la jo jonga la peng yong jing nga shem me dan senda jonga me long jing kermen me long jing kermen kumbang along at TRAI baba ngawan ai ngu pen krau KYRTENG jong me namatikam la hangi ba me la le jing chen liu jing it bom la tho ka bot ka snam yang hi blayo ma pe ka jing su pat jing kne ha me ni la ban shem tin jong me TRAI long jing kermen jing et jong ya me kaya isas ken ba me long ka den ti jing im ba jing shisha jing pular jong me kim chu pep ki ai apan pande ya la ki jong jaka ukre bat u bangit shong ne jing im jong na tang ni ba la pen im men sim la jo jong na la peng yong jing na shem me dan senda jong na me long jing kene me long jing kene try me long apoto haka jing im jong na tang mi ba la pen im men sim la jo jong na la peng yong jing na shem me dan senda jong na me long jing kermen me long jing kermen me long jing kermen me long jing kermen ki para bangit bait bat ki parlo ki bait ki ba khmi bat ki bayo snow yagani ka program lingba ko Good News TV ngai KHUBLEI api BAROH haga KYRTENG ka ba koridor tam ka jong TRAI bat unong pen im jangi u JISU KHRIST ngidap na ka jing kemen ka ba kraw ban yo egani ka lat ban mani ban shakri ban pendon burom yo BLEI u jangi bat ru ban yo snow ya ka Jinghikai nagahtien ka ba khot ka jong o bat ka phang pedeng jong Jinghikai ka ni ka por ka long ka Jinghikai Shongtynrai shaphang ka Jingpynbaptis ka Jinghikai Shongtynrai shaphang ka Jingpynbaptis bat ki bynta ki ba nagahtien ka jong BLEI ki ba ngan puli
kilong naga kitab u Ezekiel kalenong ka balay pun riu, ki dekot arpu saw hadu arpu nyaw, bat naga gospel u Mattheus kalenong ka arpu pra, ki dekot kat pra hadu arpo. Ngan puli Ezekiel lai pun riu, ki dekot arpu saw hadu arpu nyaw. Namar ngan Syiem yaphi na pedeng ki jat ben riu, bat ngan yalam yaphi na kiri BAROH, bat ngan WANLAM yaphi hakari JONG hi, bat ngan senret yaphi da ka khut, ti pinlong khut, na ka jaklia JONG BAROH, bat nagi BLEI tau JONG BAROH, ngan pen khut yaphi. Ngan airu ka dono tmai yaphi, bat ka mensiem tmai de ngan bu hapo JONG bat ngan klauno ya ka do not mau na ka do JONG bat ngan ai ka do not do happy bat ngan bu ya mensiem jonga hapo JONG bat ngan penyat ya haki an jonga ti pin rakhi ya ki jingbisha jonga bat pin le ru yaki. Ka gospel Mattheus kalenong arpu pra, ki dekot kat pra hadu arpo. U JISU ti udawan, ula krena ki udaong, la ai hanga kabor BAROH, habneng baraga kendo, na markataken, to ke da let no mapi, to penlong senran, yeki benriu BAROH, da penbaptis yeki, haga KYRTENG ke jong pa, bat ka jong khun, bat ka jong mensim bakhot. Dahi kaya ki, ban sumar ya ki ay BAROH, kat ki ba nga la hukum ya pi. Hakmi ru, nga ngalong ringkat bat pi, halagas ngi, hadu kabawai no kapertay. To bleun KHRIST, ya ka jing puli bat ka jing syashkor ka jongi, ya ka khtien ka bakhot ka jong o. Shua bangin yo sngoy ka khubor, tongin ya pandam haga jingduwai. Au BLEI bau pau jangi babeneng, ngiai ngo yeme babeladon rengkat bat ngi, ha kane ka program juga Good News TV. Bat ngi kerpat bamen yai don rengkat bat ngi, ban pensyai, nakaktien ka ba im ka jong me, lingbau syakri batlot u jong me, daka bor ka jong mensim bakhot, bangin songtu syapang ka di ka Jinghikai Shongtynrai, nakaktien ka jong me, ngi aingo bameyo sngawi ka jingduwai ka jongi, na marikini BAROH, ngi pan, ngi dem, ngi ngo, bat ngi pediang ro, haga KYRTENG ka jong TRAI bat unong penim jongi u JISU KHRIST. Amen. Ka Jinghikai Shongtynrai, syapang ka Jingpynbaptis. Hapedeng ka niga lockdown, haga snem arajar arpo, bat arajar arpo way. Ngiyo iya ka jinglet rung jong ki brio, nakikenhon baper, syaki yeng jong ki dekot jong ka balang Presbyterian, ban ai Jinghikai bakla yaki, syapang ka Jingpynbaptis. Bat ndalakut ka lockdown, ngiyo iba ki don katto katni ki dekot jong ki katto katni ki long yeng, naki katto katni ki balang Presbyterian, ki bala mi no nakabalang, lani ki bala pa weng no yaladi nakabalang, na marba kila yo ega Jinghikai bakla, bat ka Jingpynbaptis bakla, syapang ka Jingpynbaptis. Bat kidon katto katni ki balang Presbyterian, hang niya social long, bari kiwe ki jakaru, ki bala rai ba, day ban ay Jinghikai Shongtynrai, naka pulpit, ha ka jingiasyeng mensngi ya ka sngi utrai, ban hikai ya ki khun ka balang, syapang ki Jinghikai Shongtynrai jong ka balang. Kamat ka beningkong, ki Jinghikai bakla, syapang ka Jingpynbaptis. Kaway ni ki Jinghikai bakla, jong katto katni ki balang, bat ki kenhon, kalong ba ka Jingpynbaptis kadai tang da kaba pengam Kinong yalap nakini ki balang, bat nakini ki kenhon, ki kentat ya ka Jingpynbaptis, da kaba pensle hasalang mat, habadang kunlung. Kilet rung syaki yeng jong ki parabanget, ban hikai yaki, bat ban penboru, badai ban penbaptis biang, da kaba pengam Ki ongru, lemdala pengam pempat yo ya ka Jingpynbaptis kaba shisha.
kinut wat ban ongru balamda la penbaptis ya phi da ka ba pengam pimpat tikena ba philayo ya ga jingpen namar kata ngi day ban pensai hang ni ya ki khon jo ka balang presbyterian but ya ki weiru ba phim day ban sha ya lam bakla namar ka jingpen kam shong ha ka jing jeliu jong ko lani ka jing bon jong ko kat no put ka lani kat no litar ka ka jingpen para bangit ba iet ka long bet da ka jing ai ublei lingba ka jing nget hau JISU KHRIST kita ki kenhon ki wat daw ya ka rukom bat ka reta ki kelet no pat ya ka kerteng haka bala penbaptis yengi kamat ka baar ka jingmut jong ka jingpynbaptis ka jingpynbaptis kamshim sedang naga niam Kristan Henry naga niam Jew yaki jingle niam ki bapendon kam da ka kum kadak jong ka jingkela ka bamut bat ka jingkela syaka niam Jew laju khot mikva hagaktin Hebrew mikva bat lapen kela syaka kentien baptizo ha ka kentien Greek ka kentien baptizo kadon shibun ki jingmut ban we dip lani ban sat wash lani ban we rong die lani ban pengam immerse ki balang bat ki kenhun ki ba penbaptis da ka ba pengam ki penkesan tik tang ya ka wei ka jingmut Henry ka jingmut ka bapura jong ki kentien bapto bat baptizo ka kentup ru ya ka ba we ka ba sat bat ka ba we rong nang ta ka mikva ka sakhi ba ka jingpynbaptis ka kentup la kumno sauteli ki rukom pendai ya kamet da ka ba senret sprinkling kum bangileo snow mene haga kitab Ezekiel da ka ba pensle anointing da ka ba the pouring batru da ka ba pengam immersion ka jingpynbaptis Kristan ka bateng na katay ka rukom jingpynkhut nyam jongki Jew u JISU KHRIST ula hukum igi senran ban penbaptis Henry Jinghikai ban buat ya kanu ru ka rukom jingpynbaptis u JISU hikai tang ya ka kerteng hakabaan penbaptis ka kerteng ke jong u BLEI ukpa u BLEI ukhon bat u BLEI u mensyembahut Matius arpu pra kat kendai kabangila puli menne namar kataken to ke dalet no mapi to penlong senran yaki benriu baro da penbaptis yaki haga kerteng ke jong ukpa bat ka jong khun bat ka jong mensyembahut dai namar kani baki balang presbyterian shitelok ka perthai kis ngauto ya ka jingpynbaptis kum kadak ka bapenia pher yaki bamnget naki bamnget kalong kadak baki breu kila no ya ka niam rim bat ba kila wanlong Kristan kadak bakila pediang yu JISU KHRIST kum u nong pen chongki ngipule haga gospel u Marcos kan riu lenong kidkot kat san kan riu ula ongru haki to let syaka perthai baro ba to yalap yaga gospel haki benriu baro teu tau banget bat yo penbaptis on penim henry uta u banget on penrem namar kata kabakong santam haga jingpynbaptis kamdei ka rukom lani ka reta henry ka kerteng hakabala penbaptis yengi ka rukom kala banlong da kaba pensle lani da kaba the lani da kaba senret lani da kaba pengam karta kala banlong habadang kunlung lani dala samla lani dala rangba penban kaba kong santam kalong ka kerteng hakabala penbaptis yengi ka kerteng ke jong BLEI lai ha uwei namar kata ngim ju penbaptis arsin yanuru
kumbala tho shai hagashiti shaki Ephesus kalenong kabasaw kidakot saw hadu henriu. Don ka way kamet but way umensim, way utray, ka way ka jinget, ka way ka Jingpynbaptis, way BLEI badukpa ya BAROH. Nangta ka Jingpynbaptis ka sakhiru ya ka jingim ka bathmai, lingba ka jingmi pat jong JISU KHRIST. U Apostol Petros ru upensya ya ka jingmut jong ka Jingpynbaptis hagashiti ka banengkong ka jong Iway Petros kalenong ka balay kidakot arpuway. Hagisngi unowa habaw dang tao ya ka yingling ha ka ba kendiat kimensim kata kalong prangut kilayo lat im daka kabaha ka Jingpensisya jongka kata ka Jingpynbaptis kapen im yangi mentaru kababu no ya ka jingtingit ka do Henry ka jingwat ka jingatip babha sya BLEI da ka jingmi pat ya JISU KHRIST. U Petros upenia sriem ya ka Jingpynbaptis bat ka jingpelat da ka hakapor ka Noah. Ka jingshlay ka ba saupaw sngi bat saupaw mit kala penyap yaw kun benriw satalak ka perthay. Henry lingba ka ju ka BLEI ula pelat ya ki prangut ki badon hapo kata ka yingling. Haka ju ka rukom lingba ka jong ka Jingpynbaptis BLEI upenidak. Bau pelat yangi ki badon hapo ka yingling jong ka jinget. Namar kata lada pendon kam da ka rukom Jingpynbaptis ru ka kalong tanggadak ka basyabar jong ka jingtray pala ka basyapo. Ka pausay hang ni baka kamla da leylay ru bansat yaki pop jong ka met. Henry kalong tanggadak ka basyabar bat ka jingkular balapan kuot yaki mensim ki jongi bat yaki jingatip jongi da ka snam ka jong JISU KHRIST. Day namar kata bangi ong baka bor jong ka Jingpynbaptis kam syong ha ka jingjeliw jong ka lumne ha ka rukom penday ya kata ka hakimet ki jongi Henry ha ka jingtray pala ka jong BLEI hapo ki mensim jongi ban pen kuot yangi ki pop bat ban ri pen yangi hapo ka yingling jong ka jinget. Kamat ka balay ka theology jong ka Jingpynbaptis. Ka theology jong ka Jingpynbaptis kami na ka Jinghikai jong ka testament batmai ba ka Jingpynbaptis kamlong ka jingsat ya ka tingit na kamet bat ya ka jingbam khut na ka mensim Henry kalong ka dak ka basyabar jong ka jingtray ka basyapo ka jingtray ka bakenja mensim. Ngipuli nagashiti u Apostol Paul siya kinong Rome kalunong ka banriw kidakot lai bat saw ne pimjutip bakat kibanangi ya kibalayo penbaptis yaw JISU KHRIST la penbaptis ya ngiken ya kata ka jingyap jong namar kataken la betep lem yangi bat da ka Jingpynbaptis ya kata ka jingyap jong kamut ka jingyap jong JISU. Bakat kumbala penmi pat yu KHRIST nakibayap daka buram ka jong pa kumta bangiru ngin yayat haka jingtemai ka jingim. U Apostol Paul hang niu hikay baka Jingpynbaptis kalong kadak jong ka Jingpenyaso ya kibanget baru JISU KHRIST haka jingyap bat haka jingmi pat jong kalong kumba mangiru ngilayap lem badu KHRIST haga ding pna bat bangila mi pat lem badu KHRIST haga SNGI kabalai kapau syai na markata ba ka Jingpynbaptis kamla bansat khut yaki pop jongi Henry tang bansaki ya ka Jingpen khut na ki pop lingba ka jingyap ya pli ka jong JISU KHRIST nakabenta jongi halor ka ding pna kalbari.
Day na kini ki Jinghikai Jong kaktin ke Jong BLEI. Bauta u Augustine of Hippo. Uway na ki kpa Jong kabalang. Hagi spa snem ki bamensua. Ki snem lai spa san pusaw. Hado saw spa lai pau. Hadin u KHRIST. Bau Augustine of Hippo. Ubalong uway na ki start theology bakrautam. Ula bu na kinigi kentin. Syapangga Jingpynbaptis. An outward sign of inward grace instituted by Jesus Christ. Kadak kaba syabar, jong ka jingtray pela, kaba syapo, kabalaseng daw JISU KHRIST. Lajan baro ki balang Protestant, ki pediang, ya gani ka Jinghikai jong Augustine. Ngan ong biang, kadak kaba syabar, jong ka jingtray kaba hapo mensim, kajing IA kaba hapo mensim, kabalaseng daw JISU KHRIST. Kamat kabasaw, balay ba kabalang Presbyterian, Kapynbaptis yaki kunlong, kajubab lengkot kalong namar balat ho hakaktien ka jong BLEI. Ha ka balang banengkong, kumba kapaw, haga kitab kikam ki apostol, haba ki brieu ki wanlong Kristan, la penbaptis om tang yaukpa, Henry ya ka long ying long sem barok kaway, kuntup ya ki kunlong kena. But what ya ki mrauru, ki don la kumno santali ki household baptisms, lani ki Jingpynbaptis BAROH Syiem haka testament batamay. Kabanengkong, ka yeng jong u Cornelius, ki kam ki apostol si Paulo nong, ki dekot saw haduk saw pra. Kabaar, ka yeng jong ka Lydia, ki kam ki apostol kat nriu lenong, ka dekot kaba kat san. Kabalai, ka yeng jong unong ab bendia Filipi, ki kam ki apostol kat nriu lenong, ka dekot kabalai pulai. Kabasaw, ka yeng jong u Crispus, ki kam ki apostol kat pralenong, ka dekot kabapra. Kabasan, upol upun baptis ya ka yeng u Stephanas hakorin, ngipuli ka ni haiway korin kalenong kabanengkong, ka dekot kabakat nriu. But don't ki start Bible, ki bakentup ro, but kani ka di ka bahenriu, ya ka yeng ka jong u Gaius, iway korin, iway katsaw, but Rome, kat nriu lenong, ka dekot ka ba arpaulay. Kakentian bala pendon kam haka Bible kalong oikos kabamut kalong yeng. Ka oikos ka kentup, ya ukpa, ya ka keme, ya ki kon, bat ya ki kon longrit, ka kentup langru, hadu ka pateng jong ki ksiu, lada ki yasa lang hagajuk ka yeng. Buon ki Bible Dictionary, lada pipet, ki kentup ru wat ya ki nong TRAI, bat ki meraw, hapok ka jing sop jong ka oikos. Kini ki abot lang ya ka niam jong ki kenrat, namar ka tangila banti kena, bakita ki household baptisms, ki kentup lang ru ya ki kunlong kena. Ki kam ki apostol kat nriu lenong ka dekot ka bakat san, ti ndala penbaptis ya ka Lydia, bat ya ki ba hayeng jongka. Bat ya ki ba hayeng jongka. Ki kam ki apostol kat nriu lai pulai, ti u kabamut unong abendi, ula shimye ki hakata ka juk ka por menmit, bat ula sat no igi jingmong jongki, bat la penbaptis ya u, mau, bat ki jong u baro kumne ru. Ha kita kinuksa, ngiyo i bakiyo jingkendu mensim ukpa, lani ka kemi, Henry la penbaptis ya ka yeng BAROH kaway. Ubayo jingkendu day tang uway ubriu. Henry kiba sya penbaptis kilong BAROH kaway kalong yeng. Shimit, unong abendia Filipi, uyo jingkendu, but shimit, BAROH Syiem kila sya penbaptis. Ki balang bat ki kenhun, ki ba persya ya ka Jingpynbaptis kunlung, ki dawa bangin pensisya, hangno bala kentup ya ki kunlung, hapo ki household baptisms. Penbandai maki ban pensyai, balay baka kentin oikos, ka kentat ya ki kunlung, haka testament batamay.
namara kiwe pat ki jingtho, bara kiwe pat ki por, ka oikos ka kentup lang ya ki kunlung kena. Ka waipat ka nongrim baga balang Presbyterian ka penbaptis ya ki kunlung. Kalong bau JISU ula pediang bat penbena bagi kunlung kilong ki dekat ki bapura jong ka hima ublei. Marcos si Paulo nong ka dekat ka bakat sao. Tu sya ki kunlung ban wan hanga bat wat kangru ki naba ya ki bakum kita long ka hima ublei. Pila ban kmiru Matius kat kendai lenong kadekot ka ba khat sao bat Lukas khat pralenong kadekot ka ba khat riu kamat ka ba san kumno la ban penbaptis yaki kunlung habakim pat la ban kelaka bamut kani kalong ka jingkeli ka ba ngiju syakeli man kapor kumno la ban penbaptis yaki kunlung habakim pat la ban kelaka bamut Bo nangi ki Presbyterian ngim nang jubab syo habang isya keli kumne namar kadai shisha baki kunlong kimpat la ban kela kabamut Henry ki brio ki bakeli kumne ki perkhatang ya kataka retrospective aspect of baptism baka Jingpynbaptis ka sakhi ya ka jingkela kabamut tang naki pop ki ba mensyua Kiklet baka donru ka prospective aspect of baptism. Baka Jingpynbaptis ka sakhiru ya ka jingkela ka bamut na ki pop ki bahadin. Ngidei bantip baka Jingpynbaptis kalong ka dak bat ka syap jong ka Jingpynkhut shisendon na ki pop ki balale mensyua retrospective bat ki bala banle hadin ru prospective. Lada kamdon ka prospective aspect of baptism. Kamut baladai ban penbaptis si penbaptis man kapor bau Kristan ukumle ya kapop. Kanuksa kabapaw na makahistory. Kalong tau Patsha Constantine haki spa snem ki bamenswa Patsha jong kahima Rome. Uniulak huslai ya ukumle pop hadien jong Jingpynbaptis. Namar kata umtre ban sya penbaptis. Hadu ka klipmat syua ka jingyap. Mudur ma piu ni Patsha Constantine. Ubalawan na ka niamrim Jingpynbaptis na ka jingmani BLEI tau bat menta ula along Kristan. Tabo umtre ban sya penbaptis. Uang bayo nga kumle pop hadien jo ka Jingpynbaptis. Kita kinong yalam balang hakata kapor. Kila pensyai hiu Patsha Constantine banong ko Patsha. Tutip ba ka Jingpynbaptis kalong ka dak jong ka Jingpynkhut omtang nagipop ki balale mensyua kalong ru ka dak jong ka Jingpynkhut ya ki pop ki bala ban kumle hadin mdei tangka retrospective aspect of baptism hendrei ka don ru kata ka prospective aspect of baptism hendrei tau Patsha Constantine wong apsyua layahat ki snem kilawan biang kita ki nong yalam balang Siyaw ni Patsha bakraw, Patsha Kristan. Kiyong ko Patsha, menta tingin penbaptis no ay pimo. To pediang no kenya ka Jingpynbaptis. U Constantine jawab uang, apsyua. Namar ngadang cep tiang tiya ladi. Bayo nga kumle pop hadin ka Jingpynbaptis. Hangtaru kila pensyaya u. Henry umtre ban sya penbaptis. Kaddu kadwai. Nda ula temen. Ula dana temir juga jingyap. Ha jing tiya syuaban klat. Kilawan kita ginong yalam balang jong ketuko por bat kilaong ko Patsha kumni temlong syopi pila jante ka jinglet no nagani ka pertai to pediang no si ya ka Jingpynbaptis badu Patsha Constantine hangta haswa bon klat haswa bon dukut mensi wong mentah tela biang pila ban penbaptis no yanga ki penbaptis ya u batang hadin katu kat nipor ulaklat no nagani ka perthai. U Constantine bapli usngotho tang yaka retrospective aspect of baptism. Bat ula penslem namar kata yaka Jingpynbaptis hadu ka klipmat ka bakhaddo. Namar kata lada don ki bakali syapang ka Jingpynbaptis iki kunlung. Ngidei ban kedaw bakidang sngoto bakla yaka Jingpynbaptis kum kadak jong ka jingkala ka bamut tang nakipop ki balale mensyua. Hikai yakum kita
kibawan ban kelia pi baka Jingpynbaptis ka longru kadak jong ka jingkala ka bomot nakipop hadu nda samla hadu nda rangba but what hadu karta ka jinglong temmen ru haba ki breu ki keli balai pi Pynbaptis ki kunlung haba kimpat la ban kela ka bomot pila ban jubab kumne wat lada Pynbaptis ndala rangba ru ki brio ki dang lahi ban ha bagi pop dang la ban ha bagi pop wat hadien bala Pynbaptis ru hadien bala rangba ru enle kumno lada ubala Pynbaptis ndala rangba ule pop hatun ha ban Pynbaptis biang ya u bat lada ukum le pop biang wat hadien kataru hadu katnu sin la ban Pynbaptis biang ya u namar omdan manu manuru ubala ban kam ba omle pop shu hadien ke Jingpynbaptis kumta baro ngide ban huna ke Jingpynbaptis kabatang shisien shijingim namar kata pidai banda perkhat bha ko ki para bangit beit syapang ke Jinghikai Shongtynrai jong ka balang Presbyterian halor ke Jingpynbaptis pimdai ban sya yalam bakla hakini ki Jinghikai ki bapetang ya ka rukom ka basyabar om ya ka jinglong mensiem ka basyapo pimdai ban syu nget kat ka babatay ki wei ki kenhon henry pidai banda yit benya bat pidai banda pensyong nongrim ya kabala tho bat kabala peninuksa nagaktien ka JONG om tangkata henry ngila ru ban keli yaki ngin keli kela yaki balai ba Pynbaptis ki kunlung kumbala tho ha ka Bible kamat ka ba nriu balai ba ka balang Presbyterian ka Pynbaptis da ka ba pensle hasyalang mat ka jubab lengkot kalong namar ba ka kalong ka dak ka ba syabar bat ka syalang mat kalong ka dak jong ka longren yeng jong la ne ka breu kumta habangi Pynbaptis da ka ba pensle hasyalang mat kalong ka dak ka ba syabar jong ka JINGPYNKHU mensiem ka ba syapo kami ya gane ka nuksa jong ka dak ka ba syabar bat ka jingshisha ka ba syapo menbau JISU lasat iki kejat jong ki senran piken mau kumno bau Petros ula kerpat yau JISU baun pensum ya BAROH kawai ka met ke jong kata kalong haka kamra ka bahaneng shua ka jing kawai mit ka bakhaddu jong TRAI JISU henreu JISU la jubab yau Petros baka jingsat tangi ki kejat kalabiang namar kalong tangka dak ka basyabar dadon kam ban pensum ya BAROH kawai ka met ngipulia ka gospel Yohanes kat lailan nong ka dekat ka basipau u JISU u yatu hau ka bamut u Petros uta ya ubala pensum don kam henry tang ban sat ya laki kejat ti ulong khut BAROH par kumta piru pilong ki bakhoi ki balang ki ba Pynbaptis da ka ba pengam ki jukren persya e ka Jingpynbaptis da ka ba pensle asyalang mat don kat tu kat ni ki baong ba ka ni ka rukom Jingpynbaptis ka bakala bat ki hikai badai ban Pynbaptis sashisin da ka ba pengam ngilayo lupa kumno baki jiu haga spa snem ka banengkong ki penkhut yala dia KHUBLEI da ka ba the lani da ka ba thet kti lani da ka ba senret lani da ka ba pengam naga history jong ka niam jiu ngi sngo thu ba ka Jingpynbaptis ka kentup shibun ki rukom pendai yakamet ka balang Presbyterian ka buat renti ya ka Jingpynbaptis da ka Jingpynsle anointing hasyalang mat henry kam kentat sengap bahaya kani kam kentat ya kiwai pat kirukom da ka jingsenret lani da ka jingthe lani da ka jingpengam nang tangi puli ha Marcos nyaulen nong ka dekat ka balai baki Parisi baki Jiu kim ju bam jingbam klem da thetkti ya kabala pendan kam daga kentin nipsantai hakatenrai Greek kabamun wash lani bansat henry haka dekat ka babuat pat Marcos nyulen nong ka dekat ka basaw
labatai yagatai ka ju ka jingthet kti daga kentin baptis sontai kabawan naga tenrai baptizo bat bapto lada yaga jingthet kti nip sontai lada yaga jingthet kti ru la ban penenkam da ka tenrai baptizo bat bapto kanihi kala pensisha bakat kum ka testament bathamai ka Jingpynbaptis kalong ka ktien ka bayar bha ka jingmut jongka kum ta amdon daw ban kentat ya ka Jingpynbaptis da ka jingpensle hasalangmat namar ka kentien baptizo ka thau ya ka nu ka rukom jingpenkhut da ka kum ka dak ka bashabar nang tangi puliru hakikam ki apostol kalanong ka baar ka dekhot saupuway bahaga SNGI Pentecost la penbaptis ya ki lai hajar ngut ki bakala ka bamut haka SNGI lada ka Jingpynbaptis kalong tang da ka ba pengam ngila ban keli nang no ki layo kapung bahe a Jerusalem kabolong ka shnong halor ulum ban pendap na ka benta lai hajar ngut haka SNGI ngi sngau thu bakila pendon kam da ki wei pat ki rukom jingpenkhut niam jogi jiu kata da ka bathe lani da ka basenrej lani da ka bapensle henrei lada ki la ru ban pendap ban pengam ya BAROH lai hajar ngut haga SNGI kata kalong lada hatu kamut ba lada duna kam deisho ka Jingpynbaptis lada ka Jingpynbaptis kadai tang da ka ba pengam shim tho hangnu ru bau nong a bendi a Philippi lembat ka yeng jong bakilaya mi na yeng bat bakialet ban sha pengam ha kanu ko pung lani kanu ko wa ha kata kapor shiteng senia lada ka Jingpynbaptis kadai tang da ka ba pengam kumno pat spangki brio hagi jaka siap ha ka ba dan pung dagi spa kilometer hatu kamut ba mla ban penbaptis bat ban pediang balang yaki kani ka Jingpenlong an ya kadak ka sabar kam ya hap satya bat ka khubor jong ka JIA ka badau JISU KHRIST kani kadai ka Jingpenlong an ya kadak ka sabar bat kam ya hap satya bat ka khubor jong ka JIA ka badau JISU KHRIST ngin kmi ya ka nuksa na ka Jingkhwai TRAI ka Jingkhwai TRAI ha ka por jong ka apostol kadai ka jingba met ka bapura ha ka ktien parang ki ong full meal ngi khot ka Jingkhwai TRAI henrei balei bangi ai tang khendiat ukpu ba tang iwei iklat ret jong ka khuri namar ba kalong kadak ka ba shabar ti kumta hatungim shim lapan kala ya ka rukom jong ka testament ka batmai na ka jingbam meat ka bapura ka full meal sya ka jingbam ka balong tangkum ka dak ka bashabar symbolic meal ngipuli ka testament ka batmai balapan kre si bon ka jingbam jingdi kat hadu ba don kinong korin ki babam lalot shua ban wan poi kiwei iwei korin khat wei lenong ki de khot arpuwe arpuar bat lai pu sao bat don ru kinong korin kiba di hadu bakin da buat iwei korin kalenong ka bakhat wei ki de khot arpuwe arpuar kabamut ka bun bha ka bam ka di ha ka Jingkhwai TRAI ha ka po jing ki apostol ha ka spa snem ka banengkong upol hap sneng yaki ban bam lalot bat ban di wan hadu ban da buat ki apostol mensua ki rakhe ya ka Jingkhwai TRAI da ka jingba met ka bapura henry mentapat ngi ai satang khendiat ukpu lani wafer bat tang khendiat kawan hai khuri ibaret wat ki kenhon ki bahikai persya ya ka Jingpynbaptis jong kabalang presbyterian ru makiru ki ai tang khendiat ukpu bat tang khendiat ka khuri ki sngo thu bakini kilong tangki dak ki bashabar jongka jingiasyem benta jongi haka jingyap ya pliu JISU KHRIST naka benta jongi henry
ngidang pene hi ka kentien Jingkhawai utrai wat langi sam tang kendiat ukpu bat kendiat kakuri ladangi shim tang yaka jingmut jong ka kentien Jingkhawai kam ya hapsho henrei namar bangi shim ru yaka history jong ka ktien bat yaka jingkala jong ka rukom na kapor syakapor ngi pediang ba uwefa bat ka klatret kini kilalong ka Jingkhawai namar kilong symbolic kilong ka dak kabasyabar omdon kawairu kabalang lani ka kenhon kabadangla ban butik ya ka rukom jong ka testament ka batmai ban ay ya ka jingbam ka bapura full meal ha ka Jingkhawai try lada baro ki balang kila sngotu ya ka Jingkhawai try kum ka dak bat ka sharp sign and seal ka basyabar balay ba kimla ban pidiang kumjo ya ka Jingpynbaptis da ka ba pensle hasyalang mat lara kila pidiang ka Jingkhawai tang da wefa ubastang badi klat barit kan si tomayu ban pidiang kumjo ya ka Jingpynbaptis da ka Jingpensle para bangit bait pitharay indangi poy siya beneng bau BLEI un kliyangi katno gram ukpu pilabam lani katno klat ka khuri piladi pitharay BLEI un kli katno phut ka hakabala Pynbaptis yapi lani katno litar ka hakabala ngam yapi ne BLEI un kli syapang ka Jingiasyeng Syiem ka jongpi ka basyapo syapang ka JIT ka jongpi yalade hau JISU KHRIST bat ka jingkongo ka jongpi ya ban yat hakalenti ka ba pensngob hayo BLEI ne BLEI un kli syapang ka jing yalap ka jongpi ya ka KYRTENG ka jong JISU bat ka jing yarap ya Hebreo hapadeng ki Jingiasyeng Kynthei ngan penkut para bangit bait bat ki parlok bait da kabahikai banginom penlong an bad hukum ia kan niam ke rukom ke basyabar henrengin yo ia ka jingtrai pela ke basyapo bangin IT yalade syaka jinglong mensim ke basisya kabaka Jingpynbaptis kalong tangkadak ke basyabar bat ka jing saki akhmat ka pertai henrei baka jinglong tenrai ka Jingsiamen Syiem te kadai KA ke basyapo nganget kini ke Jinghikai syapang ka Jinghikai Shongtynrai, syapang ka Jingpynbaptis, kalalong ka Jingpynsyai, bat ka KHRIST nakabenta jong pi, nakabenta ka buram ka jong BLEI. Amen. Ngini duwai. Au BLEI buk pao jong ibahabeneng, ngi aingu yame nakabenta ka ni kapor ka bamela aingi, bangila banyo e ka ni ka Jinghikai Shongtynrai, syapang ka Jingpynbaptis, bat ngi kerpat bamin KHRIST yengi, baki aka ka bangilayo sngaw, kan sam kan so thiet bat kan sei so ki do nod ki jangi banginum long ki bakhi phalo hakani ka prathai henrengin long ki bas scam ga jinget hau JISU KHRIST bangin long ki bas scam ru ha ga Jinghikai jong ka balang ka bala pensyong nong rim ka bala pensyong nia naga ktien ka ba im ka jong BLEI ngi aingo imeko TRAI ba meyo sngaw ki jingduwai ki jangi na marikine BAROH ngi pan ngi dem ngi ngo bat ngi pediang ru ha ka KHRTENG ka jong TRAI bat unong pen im jangi o JISU KHRIST. Amen.